Bro basam nengkong ya ka YouTube haka pertai. Ai ko blai pe ki blog ki jonga. Iwe bro ki baju sutana ban page ya ko video ki jonga haka ka channel Red Pinterest Entertainment. De blog menta ngagar pari pu sumba share lem ya ka video ki blog ki jongpi. Kenapa ki blog ki jongpi ro ki dup tip ya kane. De blog menta shwa bangine seprang. Menta tong ni sngap shwa kendiat. Hakipor ki balalig no mensua ki brew hamba umpadon ke mobile phone ki jupendon kam da ka siti ban thoi siti saki perlo ki jungki ne ki bahi hasam la don kano ka jingje la ka de ka jingje ka basusi ne ka jing je ka bada ka jingye kanon ka jingye tho khawasung kurum ki kap sngobha la ne wat ka jingye tho siti samla ru kumju ki jupendon kam da kaba tho siti kaba longkum si benta ban ajing tip na ka benta kano kakam bat hadi menda lawan ke mobile phone ki bro kala kam suk kendia namar bakin pedon kam su ya ka siti henry kila penun kam no da ka mobile phone lai bijlino ha ka jaka ban tho da ka siti haban su ya phone no namar kata kala kampen suk ya ki bro hakito gipor bat hakapor baka mobile phone kalami nengkonge ki YouTube ki Facebook ki Instagram ki WhatsApp ki Twitter komputer ter kim padonan redang don tangka mobile phone hanre kam hadin ki start ruwad bniek ki restart hakapertei ki lap iya ki apps ki baper den kata kadau mentang awanra iya kan kapang bamano basem iya ka YouTube haka babaro ki bro ki penon kam iya kan ka app hapo ki mobile phone ki jungki kenang ba ki bro ki penon kam iya kan ka apps YouTube ki yo banpek iya ki video ki baper iya ki jingruai ki baper bat yaki khabar ke balai project live hukum ki jingtip ki bakum kino ki download hakane ke mobile phone la pi ko page film ru ki don hakane ke YouTube la pi ko page story ru ki don hakane ke YouTube la pi ko page ya kino ki ba pi ko ban page ki don haka mobile phone hapo jengka YouTube dan mentang awan rakarpang ya kane kapang ba mano basem ya ka YouTube de prok mentang nya seprang ki bro ki basem ya ka YouTube ki don langut ambat ki ai ki kerteng jom kita ki langut ki basem ya ka YouTube bat menu la sem ya ka YouTube la na ya ka app jom ka YouTube perok mentah ngan ay ka jubab happy namar ka jubab ka don hangai mentah terus ngoba sya skorwa bat dabat pada tabha hapo ki dumut ki jumpi ka jabun ki jumpi kenang ba pintib bani tukana ki perok ki jumpi ki ban don mobile phone bat bani tukana wad ki kurkik ki jumpi ru soma dabat bahaya kane the YouTube founder kidan laingot lane ki mongsem ya ka YouTube kidan laingot ban ngeskam bapi ko bantip ya ka kerteng jong kita ki laingot ki de kiai dan mentah sengabha ka kerteng jong kine ki laingot ki basam ya ka YouTube uday number way uday uchat horli balasam ya ka YouTube uchat horli upule hapo ka Indiana University jom ka Pennsylvania Ustaz Chance ubade nomor R bat nomor lain do Jawid Karim kini berarmud Ustaz Chan baru Jawid Karim kitre ka ju ka jaka jom ka PayPal na ka benta kino ki bro ki bapenan kami ki internet ki habuan bamsiu ha kini ki armud
But Ustaz Chen baru Jawed Karim kipule hakaju kejaka naka bentaka computer science hapo University of Illinois hapo ka Urbana Champaign ia ka social media platform bat ka website jom ka YouTube ban pen iya kino ki video la register no hau brai Februari karsau tarik arjarsan da kini ki lainwood Ustaz Chen chat sorli baru Jawed Karim kini ki jing sisa lane ka history jom ka YouTube but Jawed Karim ula peni nengkong iya ka we ka film ka baulai kerteng ni adezu hau bena April arpleterik arjasan te pila bantek iya kan ka film ka ba kerteng ni adezu kan ka film ka nengkong tem haka pertai bela peni hi da uno sena iya kan ka up jo ka YouTube bela kerteng Jawed Karim te perlok Kuble sibunai pitang karne ngin sekendu parah kawe par ka videos ngobah subscribe lem perlo ke ka channel kenang ba pinondu ki wepat ki video ki bangan sapeni kam sedin ki balong kum kini hi ki juk ki video ba ngobah share lem ka video ki perlo ki jumpi kenang ki perlo ki jumpi ki bro ya ki ba kum kine ki history kuble sibun